Wan phai u Neymar sha ka club Al Hilal da ka jingjop pyrshah ïa ka Al Ain. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Kumba baroh na ngi ngi tip ïa kane ba u Neymar Jr la bun bun tylli ki bnai u khlem lah ban mih madan na ka club jong u kata ka Al Hilal bad kumjuh ruh na ka ri jong u ka ri Brazil namar ka jingmynsaw ka ïai bat sah ïa u. Hynrei mynta ka miet u Neymar Jr u la wan phai sha ka club jong u kata ka Al Hilal ha ka jingïalehkai jong ka AFC Champions League pyrshah ïa ka Al Ain. U Neymar Jr u la mih madan ha kane ka jingïalehkai ha ka minit kaba 75. Kumta ha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la lah ban pynlem ïa ka Al Ain da 5 la 4 kol. Bad ha kane ka jingïalehkai u Al Dawsari u la ïoh ban thep da ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 45 plus 5, ha ka minit kaba 65 bad ka minit kaba 75. Katba u Lodi pat u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 26 bad u Savic u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 45 plus 2. Bad kumjuh ruh u Rahimi jong ka Al Ain u la ïoh ban thep da ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 39, ha ka minit kaba 67 bad ka minit kaba 90 plus 6. Katba u Sanabria u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 63. Kumta lyngba kane ka nam jop ka Al Hilal ka dang bat hi ha khlieh duh jong ka miet ïakheiñ point na ka Group B ha kaba ka la ïoh ban kur 9 point na ki lai tylli ki jingïalehkai. Bad kumjuh ruh kane ka sngi ka long ka sngi kaba pynkmen tam ïa ki nongkyrshan jong u Neymar Jr. Namar ki nongkyrshan jong u ki la ap khmih lynti ïa ka jingwan phai jong u na ka jingmynsaw bad mynta ka sngi ka la urlong shisha ïa ka jingthrang bad ka jingangnud jong ki. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.